Daki spah ngut ki Theisotti na ki Lum Garo ki Mih Madan haga lumpung lehkmen 100-Ksing Wangala bashisien shisnem ban ainguh Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ya ki jingkyrkhu jong ya ka rap ka riang mynta bala dei ka por ot ya ka ba khaw bat hajar jait ki jhur ki jhep kynphad shana Cashewnut bat kiwe de ki marem kani ka shad kmen Blei kala sedang haka arhu nyau tarik bat kanne lais ngi kenti Ensa penbut sadaka 100-Ksing Wangala haka tayo baningkong jong unai wing hasnong asanang hajan rongram daka pur kasiang bat kekenya ka kriam basyo mensim nakipai riunget garo tenrai balaju khot sar sarek kibampat rung nikela shekinyam kristan kani kalek kmen 100-Ksing Wangala ha asanang ka kring ngikinong petkai na keleng kijaka kari India bat nakiwe pat kiri jong ka perthai Haki shisnem bamenswa kidon kikenhun shad Wangala na Bangladesh kibawan ban shembenta hakane ka Wangala ha asanang. So ka manjujuk nami. Cashewnut, kiwe, jingkyrkhu.